ki artli ki parti Mawlai Constituency kata ka parti VPP bat Mawbynna kabade ka sambal jong uba tibalang patau kum ukartong simet lada ngipet na kajingbuan brio kini ki artli ki parti khamtam hakimiting bakhadu menemiet la ima shisha ki pait ba hendrei ngini ap sa hakasngi thebut bat hakasngi nyobut banyo asngau mano na padang kini ki artli ki parti ki banyo ya kajingjap